Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ngam treh ban ïashong lang u Narendra Modi ynda u wan ban ïalap election, ong u Myntri Rangbah ka jylla Mizoram. U Myntri Rangbah ka jylla Mizoram, u Zoramthanga, ha ka 23 tarik u Risaw, u la ong ba u kyntait ban ïashong lang ha ka rynsan ba shong u Myntri Rangbah ka ri u Narendra Modi ynda u wan sha Mizoram ban ïalap election na ka bynta ka BJP ha ka election MP ka ban sa wan. U la ong ruh ba u la ïohi ïa ka jingthang ïa ka ïingmane ha Manipur ha ka jingsynshar jong ka BJP. Shuh shuh u la ïathuh ba u Prime Minister Narendra Modi u lah ban leit sha Mamit kaba don shaphang sepngi jong ka jylla Mizoram ha u 30 tarik u Risaw ban leit ïalap election na ka bynta u nongmihkhmat ka BJP.